Ka Meghalaya People's Labour Union Jaintia Hills District Committee ka dawa na ki bor sorkar bad ki bor district bad ki bor pulit jong ka East Jaintia Hills District bad West Jaintia Hills District ba ki dei ban pynsangeh noh mardor ïa ka jingïaid ki trok kiba kit dewïong be-aiñ. Ka seng ka dawa na u Myntri Rangbah ka jylla ba u dei ban pynshai hapoh lai sngi kaei kata ka high level kaba pynïaid dewïong be-aiñ bad ka seng ka pyrshah jur ïa kane ka jingïaid dewïong be-aiñ kaba na ka liang ki bor synshar district bad ki bor pulit kim lah ban teh lakam ïa kane ka kam be-aiñ. Na ka liang u President ka MPLU u Bah Albinus Lamurong u la ong ba ki dawa na u SP ka East bad West Jaintia ba ki dei ban bat mardor. Bad kawei ka sur ngi la rai ban ai jingthoh sha u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya ban ai ka jubab hapoh lai sngi na bynta kane ka kam dewïong kaba ïaid mynta man ka miet. Namar ngi ïohi ka jingïaid dewïong man ka miet ki spah kali ki shimit bad ngi tip pat kam dei pat ka jingïohnong jong barit baria jong paidbah. Ngi tip pat ka jingïohnong tang jong kita kiba ki khot ha surok ka high level. Lane ka jingïohnong pat ngi ïohsngew lang tang lama ki heh ki haiñ bad kiba don ka lak ka klur. U paidbah pat u rit u ria pat u ud mynta man ka miet ka mynstep namar ym don kamai kajih, ym don kam ym jam. Namar ngi tip hi hapoh Khasi Jaiñtia kumjuh ruh hapoh jylla Meghalaya baroh kawei ngi tip ba kam dewïong ka dei kaba la trei da ki spah snem im ja kpoh u briew jong ngi. Bad ïa mynta hi ngi ïohi naduh ba khang NGT ngi ïohi tang ka jingïaid jong kiba heh ba haiñ bad tang kita ki high level bad tang kita kiba don lak don klur. Katba u rit u ria paidbah pat kynthei khynnah pat ki ud man ka step ka miet namar bym don jingtrei jingktah, ym don kam ym jam. Namar kata ngi dawa na u CM ba un jubab hapoh lai sngi katkum jingthoh ngi la phah sha u Chief Minister, ka MPLU ka la phah ba un jubab kaei ka jingmut jong kane ka sorkar kaba ki pynïaid dewïong tang ka por miet mynmiet, kata ruh khlem ka jingïaid paidbah, khlem ka jingïohnong lang jong baroh kawei ka jylla. Ryngkat ruh khamtam paidbah um ïoh kano kano ka jingmyntoi bad ka jingïoh pat tang ïa kita ki high level. Ki high level ngi tip dei tang kita kiba heh ba haiñ, tang kita ki klur kti, tang kita ngi tip. Ïa kita ngi tip ruh ngim tip mano ba thaw ïa ka, nangno ka mih. Bad ngi ïohsngew tang ha surok, ngi ïohi ruh tang ka jingïaid ïa ïing jong ki kali ha ka dur jong ki heh ki haiñ. U CM u dei ban pynshai ïa kata, khnang ngi ruh ngin tip na kaei ka daw mih kata ka high level, na kaei ka daw ka don ka jingïaid shiliang jong dewïong khlem ka jingïoh lang jong paidbah ha ka jylla baroh kawei. Halor kane ka nongrim, halor kane ka bynta ba ngi la dep ai ka shithi sha u district DC jong ka Jaintia Hills, East Jaintia Hills, man ha ka 3 tarik mynta u bnai, halor kane ka jingshalan, ka jingkhaïi mawïong, dewïong be-aiñ. Te ha kaba ïadei bad kata ka shithi ngi la ai sha u DC bad u la pan por katto katne sngi ban ai ka jubab. Hynrei ka jubab kam da shai, kam da ïoh jingshai. Te mynta ka sngi ngi la rai da kawei ka sur ba ngin phah ki jingthoh sha u CM ha kaba ïadei bad kata ka bynta ban shimti namar ngi i lada u DC jong kane ka district um lah ban shimti, um lah ban solve ïa kane ka jingeh kaba ki paidbah ki kynduh. Kata ka jingeh ka long ha ka ktien kaba ki khot ka high level committee. Te kata ka ktien high level committee ngim tip na i ka wan bad mano ba form ïa ka ngim tip. Hynrei kumba long mynta ngi ïoh ïa ki complaint bapher bapher, ki jingud jingnam ki briew jong ngi hi ba ki ong ka jingkhaïi dewïong ka long kaba la pynïaid da kata ka high level committee. Te ngi kwah na ka liang ka MPLU hi ngi dawa ba ïa ka sorkar ba dei ban khang noh mardor shisyndon ïa kane ka jingkhaïi dewïong be-aiñ. Kam don jingmut ha kaba ban plie ban khaïi u dewïong, kam don jingmut ïa u paidbah, ïa u rit u ria. Hynrei kam don ruh ka jingïoh ka revenue sha ka government. Ka pisa ha kaba ïadei bad ka jinglum jingkheiñ man la ka miet da ki klur ha ka shi miet. Hynrei ka pisa kata ka pisa shaei kan ïaid. Te ngi kwah ban kylli na kine ki high level committee kiba ki ong naei kata ka kyrteng bad ka pisa kaba ki ïoh lum be-aiñ shaei kan leit. Hato ka rung ne em shapoh ka revenue jong ka government. Nga tharai lada ka rung shapoh ka revenue government kan da bha shibun. Hynrei kawei kaba sngewthuh thangmula ka long ba kane ka ïaid ka pisa kaba ki ïoh lum be-aiñ, kaba ki lum, ki collect na ki briew jong ngi hi ka ïaid tang ha suiñ. Te na kata ka daw na liang ka MPLU ngin ym mishni ïano ïano. Hynrei kawei kaba ngin shim khia ka dei ba ai lada ka jingtrei kan trei ai kin ïatrei lang salonsar. Ngin ym lah ban shah, ngin ong ba kine ki high level kin control ïano ïano. Lada ma ki kin trei, ai kiwei ruh kin trei. Lada ma ki kin ïaid, ai kiwei ruh kin ïaid. Lada ïa kiwei ki khang, ma ki ruh ki dei ban sangeh shisyndon. Ngin ïa leng KPLU kawei ka sur, ngi la rai na kawei ka sur. Lada ka sorkar kam lah ban solve, DC ba don hangne um lah ban solve ïa kane ka problem. Ngi dawa ba na liang ka KPLU ngin leh kawei ka kam, ngim banse, lada dei ban strike ngi hap ban strike. Ïa ki kali baroh kiba kit, kiba khaïi dewïong, kit dewïong be-aiñ. Te na liang jong ngi da kawei ka sur ngi dep ban rai kata, ngin sa ap ïa ka shithi na liang jong u CM kaei ka, ngin sa phah ïa ka shithi sha u CM bad ngin sa ap ka rai kaei kaba u rai, kaei kaba ka rai kan ai mo. Te ngi kyrpad katba kane ka shithi ka pynïaid, ngi kyrpad ba dei ban sangeh mardor ïa kane ka jingkhaïi dewïong be-aiñ.